Uba Pius Marwin, Ubadei, UMLA, MDC, Karanikor Constituency, Ulayo Panpli, Ying School, Jong Kahulin Memorial Lower Primary School, Hanong Kadat Nyong na Balatay, Lingbaka Scheme, SRWP, Jong Usnam Arhajar Arpuar, Arhajar Arpulai, Haka Jingmang Pisa, Kabash Paulang, Hakanika Snila Sakilang da Uba, Steve Ford, Marwin, BDO, Karanikor Siena di Block Ringkat, ki wedi ki officer, ki menteri shnang, bat ki riu rangba. Ya Kahulin Memorial Lower Primary School, la seng na do usnam ka kandai spark na pun riu, bat kala yo ru ban rake ya ka Jubilee Rupa, ha ka Arhajar Arpuwe, ka daw ka jing seng ya ka ni ka school, ka day na ka jingwa ban kentiwi ka puli puthi, hapo ka shnong nong na, bat la ay kerteng ya ka ni Kahulin Memorial LP School, kadai na kadaw, ban pensa nam pensa buram, ya ka kerteng jong uparat, ubalong ru unong sumar nong pang batibit, hakipor kaba udang sa hakasla perthei. Kaniga school, kadan nado nursery hado class 8, bat hakaba baro kidan kendai penrengut ki kena kelas, kiba wan puli hakaniga school, nado usnam Arhajar Arpusang, las dang rupan hikai ya ke subjek komputer, hakani ke subjek komputer, kadang don ke jingduna namar, kidang don tangkawai ke komputer machine. Haba ai jingkren kumukongsan, ulai ke jingero ya ki nong penya jang kate ke school, kaba kidan shisha ya ka jingtrang, ban kentiu ya ka pulia puthi, bat syakri hong, ya ka pulia puthi, kaba katkum ke jingmang pisa, kam ya hap shu namar la tei bha shisha ya ka ying kabala biang lut na dong shadong shu MLA MDC ulah kular ban ai sa arteli ki komputer khanang ban kham biang ke jing ai jing hikai halor ka ni ka subject Isya bat ngisau tanat ro bani osngom ju kham osngom ba ong ba kin kisai na pla ladir ki penlut kham tam ya kan ka ba kiyo tengi pengi yo isya kat no kata ka jing trang jong pi ban kentiu ya ka school ban kentiu ya ka development hang le ha than jong pi tengi so ya sukman ro ba na po basin ro pi yo kan ka protection wall awat ki dang bun ki jing train na po block kan sis pa singi ro ki don hang tai bat ngasuk kemen ban pentip lang hapi ki kemiki pa bat hapi ki kena school ba ngile ha ka sarkar ka ada pai sanction ni khat sautli ha ka blok rani kor na batak ini digital library bat ka we ka don hang ni ya no kedai parfon snem gede usnem arajar apuwe ajar puwe ngila de ban rekhi gede jingda parfon snem jog ni school ting ngila sengi gede school nadu usnem siejar kendai spa kendai punriu ban pensa jigen mau ya iwei na i parat i jongi i balong inong kem betebit ba gani gadong katany ita ide i holin snaitang mo khampam ni don hangni ki kimi ki kpa ngakwa ban ong ni phi hak ni kapor hoj apreng ka jingduk apreng ki jing e apreng ki jing ya tenju haki bun ba ki benta hendrei bangin ong berkutlat banong nginam pha school ya ki khun kata kadai kajing perkat kapapaklah khantam hakini kijuk kipor kipamenta kajing pak school yaki khon kikti kijupi kamdei shu shaki jaka kipachingai phila don hapo kisnong jong la jong ban penang ban penstat yaki khon hoi ni soto apreng kajing e hendrei ngakwa ban ong yapi hakini kipor nginam dei ban kut jingmut banong bangin am Pak school ye ki khon kata kadai ka jing perkhat ka papakala ha kadai ka juk ki por ki pamanta ka jingnang ka jing start kalong ka ba kodor hadu kata kata klem ka jingnang ka jing start kalong ka ba e langi trei kanu kanu ka kam kan sapoi ka por what ki briu ki barep hap don kamlang ber ka jingnang ka jing start kan sapoi ka por Tika jingnang kajing start kalong kaba kodor haduk kata-kata. Habang alek habaro keleng ki konsumsi. Habang adon ka program joka school. Ngaju aimen sem ngaju ong ki kimi ki kpa. Ngoi nya sutu akajinge ki jopi. Hendrei mentang ngidon ki school balang, ngidon ki school sorkar, ngidon ki school shimet.
Kasokaru kat bala kayai kay persyang. Banyerap na kampa jupi, banyerap ikikun kiti jupi. Banyerap mo ki school sokar, ki don ki school sokar, ki irap na ki by school ki pelat kim jusim, ki uniform ki ai. Wat kabam ru ki ai. Tingi ju ai ngaju ai mensim ba ngim dei ben kut jimut bangin pak school ki kun. Ma baliu don ting ting ki kimi ki kpa. Ki ba perkhat bangin pak school le iu. Ngim yo kam ngim yo jam. Kata kadai ki jing perkhat ka babakla. Ngim ong ba ki khon ki ti jungi ki balik school dei ben yo kam sorkar lut. Ngim la banong kata. Ngidon hakatalen hakajong kejong kasap. Umbai bang yo ngi pak school ngi pak kelas tang ben yo kam sorkar. Kidon hala kejong kakam ki talen kejong ki. Hendai kajing nang kajing start kadon kam ha kajing im jungi ki breu. Ngim dei ben perkhat bakla. Ba ngim yo kam sorkar ngim pak school show. Ma barbor na yo school kum kata kaktin. Ong perthai ketu kam mentoy yu ngin pak school naman ngim yo kam. Ngim dei ben sim ya kum kata kejimut. Mo ngum kum ya kata kejimut. Ubreu ba pulehi, ubreu banang ba start di. Kajing yo nong kajong udon hakala kala karukom. Udon hala ka bentah. Kata kari kajing yo nong habai dei bat kajing nang kajing start.